Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Jingtih Khyndew Pathar Be-Aiñ hakatain Ri-Bhoi district kabahap nadu bernihan ter syadu khana para daki katto kat nengut ki reu shimet kelawan ra ya ka jing jot ka bakrau ya ki lom ki wa mal halor kani kiladon ru shibon ki jing ujor na ki reu paj ba shaka office jong deputy commissioner ka Ri-Bhoi district ban kintu ba udai ban shimkhia ban te lakam ni kita ki jat kam ki bakta shikat dei ya ka mariang bat ki saudong saukun jongka. Halor gani ka benta Deputy Commissioner ka Ri-Bhoi District Arpit Upadhyaya haba keren cikilat patrai khubor menta ka sengi ka khatlai tarik ujemang arjara arpusau uliat ho bakade ka jing shisha baka shlem trekam jong u kalayo shibon ki jing ujor halor gani ka Jingtih Khyndew Pathar Be-Aiñ kabala kta ru ya ka jing khoj jong kala utai he officer jong ka district ula pentim baka ni kam dei shu ka sin ka beningkong baka ladon ka jing ujor Henry haki por bala debru ladon teng ki jing ujor mana kalyang jong u labtha yo divisional forest officer territorial jong ka district ba un penlong ya ka jing Tohkit bat ban le ya ka badan kam Shushu ya thoru ba ka committee ka bala town ka KHADC kala dep ban penlong ya ka jing jurep bat shim ya ki senjam ulia tho shushu ba wat hapadeng ki senjam bala shim de ki tinat trekam ka Jingtih Khyndew Be-Aiñ kadang yat shakmat ha ka ba hagni ki khindiat sngi kala don biang ka jing ujor bat kumta na kalyang jong u ulabtha da Majistor ba un penlong ya ka jing jurep bat Tohkit Halor ki jing ujor pada kaliang ke office trekam jong u kan sa shimpat iki senjam ki bayahap kat kum ketika jinglap jong Majistor. We have received a complaint that because of earth cutting there has been a deterioration in the air quality also. Earlier also we have received these complaints, and whenever we have received earlier also, in that case inspection has been done and matter has been forwarded to DFO territorial to take necessary action, and certain action has been taken from the DFO side also. After that there was one committee from KHADC also, they have also visited the locations and taken necessary actions. And last week also we have received one more complaint that similar kind of earth cutting is going on, because of which there is a deterioration of air quality. So for that magistrate has been deployed, and action will be taken on that accordingly.